Kaseng National People's Party NPP jangka Ranikor Block Unit haka arterik urimpang kala pinlong ya kajingelang kirki haka shnong Mountain Row Rangthong Southwest Khas Hills District na kabenta banjit nongkit kam thamai batru banya perkhat ikam jangka seng hadian ba UMM Dango ubadai ukertong ba President jangka NPP Ranikor Constituency Ulamino nakaseng bat det penyesopan syakaseng Bharatiya Janata Party BJP haringkat kinong bot jong nakabenta banyang election MLA nakani kaju ka constituency. Hakani ka jingalang jit nongkit kam thamai layo benthung President yu ba Nelby T Sangma nakabenta ka Ranikor Block Unit bat kumjuru layo banjit iki nongkit kam nakabenta ka Youth Wing bat ka Women's Wing haka jingadon ringkat lang ki wede ki nongkit kam ba khmat jong ke NPP Ranikor Block Unit. Dakaway kasur ki patba jangka Ranikor Constituency kila rai ben say arngut ki kertong na kani kaseng ban aireng hakani ki election bat kila ibet banjit yu ba Nelby T Sangma bat yu ba kitbor lang nongrem kum ki kertong banile election na kaseng NPP na kabenta ka Ranikor Constituency bat ya karai bakhaddu na kaliang ke NPP Ranikor Block Unit kan sapha sya ka State Election Committee bakin ay karai bakhaddu khnang bakin jit pat tang yu uwe kertong na preng kini ki arngut. Nakaliang ki patba kila pha pin scam ya ka kerteng jongki bat lada jab ka State Election Committee ka rayu ba Nelby T Sangma ne yu ba kitbor lang nongrem banlong ukertong kaseng ki patba kinyo hon lang baro klem dan kanu ka jingknyum to nengkong e ipen pau jing sukmen ka kraw baro nangi ngila tip ya ka jinglong jingman jongka parti ka jongi har ne po Ranikor bat ki babon hakatugas ngi ki ong ba ki NPP Ranikor mdon syo tenrai hakan ka sngi da kajing sokmen ka kraw wat hai por ibalangkot ibang isu pentip tang da ka SMS haki WhatsApp group nrai katne kinong kesyan jong NPP ki poi dapan pau nong kong kajing sungo yu blay bat ya ki pajba jong Ranikor ba ki lawan ai ya kan ka support nam ta jungi han ka sngi ya kan ka sngi pili yu ing la shim ya ki artli ki rai ka wei ka long kumtu kumbang ila yo ya ka ban thau thama ya kan ka unit ha kan ka Ranikor block kajongi hapo kajing ilam uba Nelby T Sangma kum President nang takabaar ka bang isim ya karay ni kasi kadai halor ba kipaiba nang ne ki ong bang idey bandon u candidate tingala sim ya karay bat hak ni karay kipaiba kila terway ya baro angut ki kerteng katay ka kerteng jonga ba kit borlang nongrem bat kumjuro ya ka kerteng jong ba Nelby T Sangma ti karay ka bakhado yano nakaliang jong ka party high command ki jongi kinray kata kadai kajing menjur jong paiba kibayawan ni kasngi ban ong ba ngin kersyan lada de ka kerteng jongane lada de ka kerteng jong ba Nelby T Sangma te ya ka jing final ya ka kerteng jong wei kerteng kan long shibet janmet hadin bangin poy shilong ngini syong ya ka meeting ka ba kerpang ba national president ba national vice president jongi te kata ka de ka outcome ka bami na kane ka meeting jongi mentagasi pensyai ba halor ka to ka jing ong ba mga ngap don kti ban jisla ban badanggo ngam don ruam kata nga kren nado ka mansem kabaar ka bakiong hana bamanga ngadei uba khanglat ya uba danggo banya kendu yo chief minister banya kren ya kino kikam parlak nya tho ya pi haka khat arterik uba danggo batngang hidang ya kren hamadan pulo haka to ka ba PUI ka to ka general meeting jogi candidate jogi NPP isar silin idon iba danggo iwan ngidang ya keren hang to kamkut tangkata janmet ngisa khot dinar hayung jong CM ba danggo rudangwan hayung jong chief minister kilawan somaki banyanga ndai tang ba danggo ba danggo ba man study nong ram ka khon jong ka badai ka doktor kiwan lang hayung jong CM ha to ka janmet ngangawan hadin rengkat bat ki state youth member ki jonga ban lek lang eta ka dinar ba khot jong CM kumno ki ong mga khang mga banyak kenduk ka siam kataru perlok tidak ban syai kedah bat kumno kala ban long bakat yu bak danggo ngan la mga ban khang te banyak kenduk chief minister hatu kata ka syong nong rem mo baba aket un khang la yo bak danggo kamdei tang kata hata ar pulai tarik ngalek ya kami general meeting jong ki candidate jong ka Garo Hills hapo adokre hang turu bak danggo uan ngadang ya keren kami banyak keren ngomor barang tenai janmet titep haba ye tho kibir ko badang goro meni wan adokre tengah susah not mo ka lidar jong kham yo ban kren ngala phone khatwai baji wan ka phone ngayo don bok ngayo ban kren halo sar sulu pidon ngadang don sekawati
tengok lanu sar pinwan ngong lasai try ngelawan sulong pi kam don kanu kajing ya pher perlo kam don kanu kajing ya pher kapren jonga badang ko Henry kon kibreu na kam ta kanu kaba ki sngow ba ngimi no na NPP ki sim daw ban danga tinggal ko ban pensai pen ba jeng constituency kam tam ni kiba je ke NPP bat leng bajong pi pen pensai sesong sa tau ba bana ket semladon ke bakum kata kamen sem go haka arpo artrik jong February hantai hanung ba silong nakaliang jonga jong panelbi berkatem ke barem ke badon be haka NPP ila pen pau ya jing kemen ke bakra bat ni da pediang da do not da kamen sem ya u kumu ramba ubang ila khay u kumu kupa jong kan ka constituency bat khamtam yanga yo panelbi berkatem ke jongi hatin ke jinga pait no ajungi hakate ka by election MDC nilayo ru ya kaban penthamai ya kate ka block committee bat mangang la preside ya to ka meeting hatu basngi kum presiden jong district bat nilayo ya kaban chit thamai yu presiden kata yu ba tanggo hi kum presiden jong block hatu ko por baro ki nila IT bet ha ka ti ke jong ki ban penyat ya ka block unit ke jongi hangne ha por Ranikor uban LB Kum presiden yang ke NPP hak tu kepor daga jing keloit mensem daga jing skor mensem ulah resign hak mat jing pajba ban plilat yo badanggo ban simti kum presiden bathamai ya ka komiti ka pura nakaliang juga kum district presiden ngala IT bet hau presiden tu bang lejet hak tu kepor hau badanggo ban thong ya kinong kitkam kat ba usngobet kata kadi gaji nanti kabal ngakwa syukreu lengkot bat ka kam kalalong hi kumta kandidat kan san hakalai pautorek ngasu ui ki social media balami ba ngin mi no ngaka parti NPP ngalai kandidat kumbayu trong persen ngala kandidat kumbayu trong persen bat ndi tang kata kompelsi ida kedau bet sendon bangi mi no nakadau jong uba ket borlang nong rem usted yut presiden namar ba udon kti hana banya sela ban penrem yo ba tanggo na kadika constituency ngap hadu kata mensngi natang arsni ngidang ya discuss kuno ban pentelon ki kam yo ko konsumsi kam don dak snewi tang hadin arsni laisni ubaket udai ubaya sela ban penrem badanggo pi hadu kata ka jingya thok dei tang kata ki screenshot ya kawai ka message ka ba ngi ya debate ngi ha kawai ka WhatsApp group jong kan ne ka thain ga jongi hakata WhatsApp group ka bangi debate mangi kadai ka balajan nadu kasan tarik jong akas di usna marjarar poa bat ya kata la de krem nadu khaman suaro laya pensai hak meeting ka balong hani rang thong hak bawa danggo kompel bercuwi wikidon la de pensai lot kedar hak tu por kam sum don su kanu kadak ka ba peni ba ngidon ka jing snow ai nam ta ka maset mangalu la yo pensai amkot tang kata hak jing ai nanti ngan su tu pi perlok ba pinsai lalai je kenduru yu chief minister banyak keren baka tim jonga ba joba NLB kamut ka NPP barem bat ka NPP bat mai apa jingilam badanggo ngin ya long kaweng hak khamat kami jong chief minister laya penbaik laya biang don isu kendit kensan mi biang menen hadin bakimut ban resign ong hana ba ngi resign no nomor kata ka masih ka ba uba kit ula tha bat uya sela ban penrem yo badanggo ha katu ka masih ngaladap kedau men hakane abang khot ka press conference junga sulong ngalong gatu ka masih kadai kumne haba ya tainya ya kawi ka phang kaba uba PS lindo uong ki lai po sang ki lai pun rewot ki emle jong ka khasi jentia ki dei tang ki lon kamut ki dei tang ki breu ki bom ler khawi ki bom ler kam ru em ha ka jing ya tainya ngong ba PS ndo hatu ka komen junga ngong ba PS haba kumta penjobiang mo yo ba rinik ba yo ba pius tangi ita isim iti silan kimot ban priang menen ka kubor kani kajing le ka juki kalong ba nga ngan yo ban bot nam bad ba ki ba he jong ka party ki jongi kin yo ban sim action ya nga hanrai u chief minister u deputy chief minister ki nongelam jong ka party ki tebha ya ka contribution jonga ya ka National People's Party batai halor kata kanong rem banga yo ru banlong kum state youth president juga state hi baro kowe kamlong ka masuk yang unung kendong bangan simti
banyalam kata PBO snow hasno atau lada pilap PBO snow maka don kebakum kata pilawan kerang ni ngatrai kam don jige piban keli baik man kemat yang penong ya kita ki PBO snow wat nom ngek ya ke PBO snow tang siliang namar yo kay lam bakla kibabon kilapon yang ki ong bana balai pilek kunta ngong wat nom ngek ya ke PBO snow tang na siliang snaplang baru arliang sabishari mapi na snowdon bok hakini ka step bangayo ya kalat ban pensai kemat jong pi ka song happy ban bisa ba kata ka jingong jong banakit hato kalong ka ba song nia ni ka jingong jong ki leng ba ka kompulsi ki social media kalong ka ba song dia nga i ha ka jing start jong pi ki samla ki long pi ki long pa yano pinge ka song happy ngamla ban penbor andre kata ka jing smuhon jong ha bangayo ban pensai ya kanu ka kam ka ba sa keno klem don kanong rim kabati kena. Teki perlok ngahapan nek kesan ya no la kalau ya no tala ni kinu kiba ngasno de ban kesan. Like nang ta wat mudur wat perkan. Ka NPP kali ka parti ka bangala ban ngala buram. Na ka daw baka ne ka parti kala dep ai yang i ka civil subdivision. Baro nangi ikan mau. Paling ini just National People's Party. Nilai jasa National People's Party nomor ba ka sarkar MDI hapo jingilam ke NPP hapo ka jingilam yung sarkon rat sangma kila kular yang i hakto format I civil subdivision yang i batay halor kata kanong rem i resign i so siya ke NPP bat ke NPP lang kot kalong baka kan bitre ya kane ka demand gitu gi andre kala I yang i ka civil subdivision kata kanong rem kabang irong kane party bat halor kata kanong rem harto ka ba election MDC la jam ono lai pawa kila pet na ka NPP handai ngayeng harto por nagam taban pen ya ka parti nagaliang jo ka parti itu por ong long ka bolong nagam ta ka parti khilek yele kandidat ngalai yele ya ka election barbaro khat piatip ba nilayo astang ka margin ka bare to por lai hajar aspa ta mangina yo tang po kisni ki ba khandiat bagi yo ya ka ban lech ka constituency